Ujor Shem Nongsan Hima. Ha kini kisngi pamenta shibun ki pat ba nong chong snong jong kajala ki kendo ya ki Jingeh la kalong banthit ya ki tiar kitar babun jat na online ne offline bat ka Shah Thok Hynrei ki pat ba ki kot bet tang ban chupen I bat pentip shakilat pathai kubor halor kani na kalyang usamla Enlang sawian kum unong ya saat an hapo kajala habaya kren bat unong san Hima ula pentip bat pensyai syaki pat ba Kadon kalat bagi pat ba kin Ujor bet kabaki khot ka Consumer Protection Act 2000 khat khandai ulo ong ru baki don ru ki Jingeh ha ki Shah sumar ki don ka jingmen saw ki nong pang lingba ki jingle thurmur ki nong sumar bat bun ki Jingeh baki kendo Hynrei ka syukut no tang ha ki media bat kamdon kanu ka jing Ujor ka baklan persya ya kita ulo ong balingba kani ka Consumer Protection Act 2000 khat khandai kanya rap ikipat ba bakintip balada ki kendo yakom kita ki Jingeh kadon kalat kalinti lingba kani kaan usamla Enlang ula pentip ru balada ki pat ba ki kendo yakom kini ki Jingeh ha ka banthet tiar thetar ki bam yahap kat kum ka jingkwa lani ki tiar basniu kumju ka jinglap ya ki ksan ha ki jingbam bat ka Jingeh ka jingthurmur ki nong sumar ha ki hospital ki deiban Ujor ha ki lightly ki an ki bakantop ka District Consumer Dispute Forum ka State Commission bat ka National Commission Shu ulo ong ru ba om tang kata Hynrei haba ki pat ba ki thiet kali thiet jan bat kinu ki tiar bat kum kini ki Jingeh balada ki Shah le Thok ki pat ba kin mi shakmat ban Ujor ling ba kane ka an kane ka Shah le Thok ha ki babun ki kam la kalong ba ki thiet ki tiar kitar ne ki jingat ha ka apot bayap ki bahayang hasam ha ki jaka ai jing sumar kala juyai ja bat ki pat ba ki deban shlur ban mi shakmat ban Ujor persya ya kita ki bale thurmur bat bale Thok ni kong shap ai kublei ya ka kunhun jung nong san Hima ka bala ai kini ka kabuyanga ban shai pai ba halor kini ki jing pichai ka pai ba bedai chapang ka Consumer Protection Act 2019 ban kong pintu elding ngadai kang junga dei Enlang sawen bat ngadai kumuwe ni kinong sayan po ka po magli high court bat court bat per berdana po jela bat kumjuro nga deru kumu education secretary jongka HOC CEC de ka ka phang bat bang akwa ban waram taksi limpa ka rat pathai ka bojung nang san Hima ka dei halor ta ka phang Consumer Protection Act 2019 ka ba pelong nga ban wanra ya kani kamat limba kani kelat pathai ki bor pelong ba ngalai I hakini kisnem ki bala hakini kisnem mo mnete hakini kisnem badang shan rengel I ba bun dik photni kisnem ni ba kom ki pai ba no sosnong jong jela ki ju ekendo Jingeh hakabai dei bat ka Shah Thok ka Shah Shukor ka jongki hakabai dei bat ka thit ka pet hakabai dei thit ita ki tiar kitar hakadai ni ki online ani ni ki dukan ni kadan ru ka cap bat ki cases hakaba ki pai ba ki ju lab ju Shem Himar khmat ada ki ban ba ki restoran kidan ki pai ba ki balau mi shakhmat ban pa ba ki lab ita ki kesan ha kita ki jimbang ki bagi thin kita ki restoran ki bapau hapo kanung ba silong bat kemjuru kadan ru kai kini ki cases hakaba ngi I ba nakapor sakapor ki jumi tu ki nong sa sumar mo akide ki private ani kide ki government hospital ki baju mi shikmat ba kadan kata ka jimun saw ni ka jingyap nyo jong ki patient dan nakadaw ko jingle tumor jong kita ki bor penyat jong kita ki hospital ba kita ki jaka subar bat kadan ru kini ki cases ki bangilong ha bedai bat ka education ma dan ki bri ki agency report ka jela education agency report ka jela ba penyat ki ba kring ki kena dong wan puliling ba kan ki agency ka jungi ni nyarap iban pe kita ki university ki ba hair repair da ki lalet shathi pa kita de ki lalet pa shathi sabar jela Shem ba kata ka kai ka ba ki pitni hapo ka prospectus bat kai ka ba ki Shem khmat kamlong ka ba shisha bat komni bi ka bun ka Jingeh rei ka syukut no tang nomor ka syukut no tang hakim media ni ba ki pai ba ho ki kindu kini ki Jingeh ki kloy ki shlo ba ki ban mi khmat rei ka jimi jungki khmat ka syukut no tang media kamdan cu kanu pat ka remedy na kamta jokki bat kamdan kanu ka action mah ka ba kam klan ka ba tingye persya kita ki beri ki boleh ki budan ki boleh kam top kam skor persya ya ki nong thi ki nong pet lani kita ki consumer ki bi ong ba ya lingba kani ka
kani ka si limba kani ka Consumer Protection Act 2019 nga kum nong isaan but kum nong ilam chika chosi ngam akwa ban yarap ikipai ba akwa ban bonra ke jing Shah jing ipai ba hoy ngam ong baro ba kim tep ma le si pho at pho pasang hapo ke jela ki Shem ka kabu ban ya ban Shem kata kala jing rap limba kani ka ai rai ki babu ni kino sung hapo ke jela hadu mata menai kim tep pakisa umdom ba kim tep ka dan pat kalat iki banyarap ada ki kendukum kita ke jia ta kani ka Consumer Protection Act 2019 kadai ka wei ka ikhtiar ka ba kum kita ki pai ba haba ki lek pan thit pan pet dan kum kita ki consumer mah but kum jur ki pai ba ki bishim ki services ke bumut ki health services da pilih bis asumar ko hospital and ki banking services haba pi kedu ki kam ha bank ne ki transport services haba bishim ki ki online booking ya ki hotel balik cash bar ni ki education services ba bishim limba ki ni ki consultant agency pan blik police bar dai lada kum ki pai ba kum ki nong sosnong kadon kanu ka jingle Thok na jingle syukur mo limba kini ki nong penyat la kadai nadu manufacturer la kadai nadu seller la kadai nadu ki services provider kadon kanu ka jingle Thok ki pai ba kim dei bon syukur tang ban bi hapo media kadon kalat kalenti na kamtak kadon kata ka legal remedy na kamta jongpi ki nong sosnong hapo ke jela limba kan ka Consumer Protection Act 2019 hoy kani ka act kadai wal amen limba ka Consumer Protection Act 1986 kani ka act 2019 but ka na amen mo but la nakaliang ka sokar India kala penklan susu ya kani ka kendon jong kani Consumer Protection Act man ai bor susu ya kita ki consumer mo bakin shim kita ki legal remedy des sekombang apatai ba hapo kani ka Consumer Protection Act ki dondo ki namta kata ka legal remedy namta ban shim kita ki lat jingerap mo namta ban pinshim ya kata ka sinjam ke batik ni persya itu ki nong le Thok dan ki nong le syukur ya ka hakabedai bat ka thik ka pet anil hakadai bat ki service provider tiba pi ki pai ba kya ban shim hakane ka ang ini bestu kadar artli ki benta ketika artli ki kentien tiba ki pai ba ki bestu kedan goods and service mo goods ka kentok ya kitu iki haba pikit iki jan ani pikit iki juti pikit iki tiar kitar hayeng hasam pikit ki kali but tiwe ki benta ki jinti ba pi pendekam katu mujung pi bermula kasri ka second part kata ka kentien ka service mo akane ka kentok ya ka service ka kumbangaong kepada kumbangal dan penrap kentok ya ka service ba pilih subar po hospital ka service ka ba pilih ban pulih ki university ki college ka service ka ba pilih ban legitimate chabar ki transport services ka service ka bishim abang da kum kini ki jingja lada dan kanu ka jing le Thok jing le syukur da kini ki nong penyat bo ki ba hap hakani ka thop hakata ka good and services ki ba ki di ban mi shikmat ban shim ki sinjam kat kum ki kendon jogaan limba kan ka Consumer Protection Act ki nilai tilim ka kata ka dai ka consumer ka district consumer dispute forum kata ka dai ka district level dan sa state commission kata kadai hak state level but kadan ka national commission sumut ada ngakit tiar mentah mo hakani ka Consumer Protection Act ki service ki ba cover kamdai tang kini ki health service ki education service dan ki transport service ki kentopro ya ki e-commerce lemba kan ka Consumer Protection Act arja ka khanda ka bala amen na kentop ya ki e-commerce hakani mo but hakani ka kendon anai ka kentop ka service ka kentopro ya ka online ber ka offline kamu tang ya ka online mo pila ban ujor dai pila ban ujor ya ka offline mo baru ar kadai kanu ka transaction ka ba pile piti online ni offline pila ban ujor ya ba ki pai ba ki kanu ke jing ya dai kini ban mi shikmat ban ujor shakini ki judicial body mo kini ki likely ki along quasi judicial body ngamong ki judicial body Hynrei ki quasi judicial body agaba hakini ki likely ki commission mo kidon kita ki judicial member but ki non judicial member but sa kawero nga kwa pentip si pai ba no sung jeng jeng apa lingba kan ka Consumer Protection Act 2019 lai bor ya lai thu lai bor ya di pai ba no sung kata ki consumer ani kita ki nong ki nong pen mo kidon ki kendua lani kita ki hak chungki but ki fundamental right ka fundamental right kabungkong kadai kata ka right to safety bar kadai ka right to be informed kabalai kadai ka right to choose nanta ka right right to choose nanta ka right to be heard nanta ka right to seek judicial but ka right ro man consumer education ini ki ai bor long ka bankong ka right to safety mo kani ka kutop ya ka jingskan ko hok nanta ka jingskan jong kinong ke kinong pet
dan nata ka hok ban ai ke jintip ka bumut ba right to be informed kemut kentop yaki aba picit kimar kimata jung pimo picit kimar kimata jung ko bukan pidi buntip ya ka quantity jung ka pidi buntip ka standard jung ka pidi buntip ka doar kat nu hang tu mah mesti buncit belang je ka right to safety but kalong ba ka kentop yaki ka ba kata ikot ka kya leni ka jing embrio teng picit ka dawai ka bel expiry date deng pio ka gas cylinder ka beli ka bon rapat jing ma haying da datang kani ka hak ka right to safety the right to be right to choose but pidon nya ka hak ability jing chet ban picit haka dor haka mon ka jong pi ban jit ka dor kam dei ban ong begitu kidukan ki suben bor ki shimit kani kata ka dor pia ban sim kam dei tapi pidon ka hak akan ka consumer protection act anta ka right to be heard ma kamut pidon nya ka hak ban sha sngam hakamuk ka bamut ba ya ka jing ujor ka jong pi pidon ka hak ka commission begini ki commission di constitute apa ini ka consumer protection act arja ka khandai kidan ni ka hok ban snap ni ka jing ujor jong pi ka right to seek redressal part kalong ba pidan ni ka hok ban dawa ya kata ka compensation ni kata ka damage mo lingba kini ki commission bel constitute apa kini ka but ka right to consumer education part kalong ba weapon way nong susnong budi nong tit nong pet nong pendekam tagi good and services dan ni ka hok ban tip ikini ki kendon an di bala shna karpang do sokar India lingba kani ka consumer protection act arja ka khandai tena smo ba ki pai ba mo lingba ni jing pichai ba khanjat ne junga mo ki de ban mi shakmat namar bangi tip hapok ka jela jungi le sigi bobon kim tip itep ba ka jela ka jui kamdan kinu ki industries ki bahe ki bala ban produce ni ki bala ban manufacture kita ki product ki ba kom ki pai ba no shong joga jelangi pen ka malakas ni de ada ngi su sngap menti ban ngi su mi shakmat ban kot tang hamidia kini ki kam le thok le sukor mo jong ki brio jong kini ki manufacturer ki seller lani ki service provider kan ngai betang na kowe kesnam shikowi kesnam but lada kan ngai betang kan bu e ke jima kam tam ya ki nong sosnong ki budai ki nong kit nong pet apok jela tengos ngu ba kum ki pai ba nong sosnong lengba kini ki jing besai pai ba junga kim dei ban cukut tang ka media ani kim dei ban cukut tang ha ka baitu kana para magi reh bodon kini ki jing e ane haba ki tengku e kum kini ki ki jat kam lani ki Shem kadai haki hospital kenjat mo ko an pusai ka bedi pat berti health services lai health services hani ka kontrop tang ada pisiu mo ada pisiu pisa rela pisiu pat ya ketuka medical facilities ai ka bala provide speak long free mo kata te kam cover hapo kani ka consumer protection act aja ka kena jadi bus kutu bah ka consumer protection act aja ka kena ka kontrop tang ki goods and service kiba pihak bensiu bisa ani pihak bensiu bisa kabahap kaba pihak bensiu bisa full ani half ani kaba bishim kata ka jingsmai mo pihak bensiu bisa kita ki ketop aka consumer protection act arja kena dai kitu ki goods and services mo ki bom doka bensiu bisa ki ba show we are free kita ki mahap akan ka consumer protection act arja kena dengan semudai ba ki ba ibon sutu ban tip shai luar kini ki kendar an ban mi shik madu ban kilong basur krang ban minum alat kita ki briu na ba kita ki company kita ki manufacturer ki ban nasabah lagi producer nasabah ki lekat bomban ya ki pardo persam juni hapo ki dan ki landmark cases mo lingba kini ki commission ki poi ki cases chapo high court shadu chapo supreme court dan ki totally ki cases apo kari India ki ba di kinong sosnong mo kita ki consumer kila ujor sakini ki commission but ni iba hakini ki order ki lepas ni commission kini ki commission ki ju awal ki competition ka bolong hadu san lak sheneng spolak but ki babu ni ki kinong ujor ni ba kini ki commission sabar jela ki yo ki jimtai but ki yo kata ka competition baka damage ba ki la dawan kini ki commission but kaba but ni jiro mon stu ka bor kini ki commission dai kam dai ba sukot tang ka jing ujor ka jugi haba kadan kan ko jing ujor rai na kalian ki consumer saka commission persya kita ki manufacturer ki seller but ki health service provider dai ka commission kal dan du ka bor juga ban pathai yaki ba ki dai ban CEO kata ko compensation ni kata ka damage ka ba kum ki consumer ki lai kendu ka dan du ka bor ban dawa yaki tu ki manufacturer sumut ka kamar ka ba pi online Flipkart pi ka marpat ngala ko ya pi ka bala jot ka bala pra
commission Kadon buar ban dawai ki ban hukum ya kita ki manufacturer mah bagi dia ban ai kata kamar ka babah ban replace so dia Kadon ru kata ka consumer kata ka consumer product liability bumut ba ka commission dai kala ban pensitom persya itu ki consumer persya itu ki manufacturer berarti seller berarti producer iba ai berarti balik Thok balik score persya ya ki nong ki nong pet ka bede ber ko online dai ko mangalong ba kalimba kan ke Consumer Protection Act 2019 dai kala amen kala kan thubi ki e-commerce semua dan kan ko jingle Thok hapo ka online ko nginim la ban track individual you tu nong khiet mo namar ba kini ki online platform game tip kimla ban manage boro kimla ban track manu ber thiet rai ni pat ngila ka hukum consumer ngila ban file case persya ya ka tu ka company sebut kumia Flipkart ya order nak ka Flipkart min file ya ka Flipkart ketika kamrampat je ka Flipkart bantu scam lani ban sio ya kata ka compensation ani ban wat lani ban pocket persya ik lagi brio ki budon keti ban Thok le score persya ki consumer ki bala order ter len ba online